Ka jing hikai ka ba ngan ai phi mentaka janmit kalong syapang kabor lani hakiwei pat ki kentin ka ei kabor lani haka ketin pareng what is power lani tu ifi ba nakapor syakapor nga sngok tanat ban hikai phi ya ka ei ka ba kanjaman sim leng ba ka ketin jong ublei pat ublei ude uba buram bahaya ketin but nilak banyo kita ketin jing start dai tang nang kani ka ketin jong ublei ka bible tim ta ka ei ke ba ngin sngok thu syapang kabor ngin pet ya ki jing hikayu jisu ngin let chwa da ka ba puli na ka gospel kat kumu Matias kal nong ka ba arpuar kat khat ka ba arpundai Matias nong ka ba arpuar kat khat ka ba arpu khandai sngap ba kini kentin jisu ong kumni u jisu udaya thu tiu laong haki pi bakla ba phimtep yaki jingtho lamni yakabor ublei piu jisu hangni u jubab yak jingkeli jongki farisi wong ba pi bakla namar balai ba phimtep yakabor namar ba phimtep yaka jingtho lamni yakabor jong blei pi ladangi sngok thu ba yaka jingtho lani yaka ketin jong blei nila ru ban sngok thu yaka bor pi lada pim sngok thu yak ketin jong blei pin sapandan kam klumaru yaka bor yaka taka power lani yaka ketin parang ki ong abuse of power u Dr. Miles Monroe wong abuse kamot abnormal use pi dangi spell abuse abuse ngi apia no ab but use la kajong ngi ab but abnormal use ti ngi la banong khani por abnormal use of power lani haba penkala khasi kamot ba ngi pendan kam bakla ya kabor ladang ngim sngothu ya ka ketin jong blei ngan ong fi kumu kristan lada phim sngothu ba ya ka ketin jong blei pin sa pendan kam bakla ya kabor tungin pet ya ka nuksai u jisu na jisu ukran shai wang u jubab ya ki sadusi ni wang udaya thu tiu laong haki phi bakla ba phim tep ya ka jingtho lamni ya ka bor ublei pi ti ngin pet pat ya ka nuksa kumno bo jisu kumu blei udei u badan bor kumu khun jong u blei bawan haka jinglong do haka ni ka perthai u dan ya ka taka ikhtiar bat ya taka jingya dei bat u blei bat ula ru ban pen udan ru kabor ndrengin ya pet pat u jisu pendan kam kumno ya kabor sngok thu kumno ya kabor tongin ya phai naka gospel Matias ka lennong ka ba arpun riu kat khat ka ba san phulai na sngap halet ban puli artat bat kani ka video ne pilak ban puli ru hadien naka gospel Matias ka lennong ka ba arpun riu kat khat ka ba san phulai ki kentin ki ba ong kumni memut bangamla menta banduai ya ukpa jonga bun pha ya rap yanga wat menta da ki khat ar pat ba tam ki angel khat ba san psau lada kumta ti kumno ba an pendap ya kita ki jingtho ki ba ong bakadai banlong kumni pi kani ka jingja ka kransha phang ka to ka jingja hakaba
Judas wan lambat gitu ki teman basan wan lambat gitu ki rang ba lingdo wan lang lambat gitu ki pat ba ki barak daki sum ki barak daki tiar yale hangni ki wan ban kem yu jisu pinda puli na kadu ka lenong ka basau penyau ter pinlap ba kiwan ban kem yu jisu kiwan lemba kiwan lemba rengkat bat ki atiar ban kem yu nrei jisu wang kumno ngan ban biang hat khat basan plai memot bangamla menta ban duai ukpa jonga ba unpa yarap yanga wat menta dagi khat ar pat ba tam ki angel kalnong ka bas khat basan psa ko ang lada kumta te kumno ba an pendap ya kita gi jingtho ki baong bakadei ban long kum ni pi haba ki lawan hong thang tu ban kem ni u kei ka baja pitep hang ni ba u Petrus badan lang bujusu sei hawat bat u pom ya ka skor jong wei utu syakri jong rang ba ling do ngap na puli fi khat ka basan phuai hakmi ru wei na kita ki babat ujisu habola kner ya lakti la seino ya kawat lam jong u bat la pom ya usyakri urang ba ling do bat la mat no ya ka skor jong u khat ka basan puar ong ni haba kumta ujisu la ong hu to thap no ya kawat lam jong me ka jaka jongka naba kita baro ki basyem ya kawat lam kinyap no da kawat lam kata kasawan sakat khat basan pulai memot bangamla menta banduai ukpa jonga unpa yarap yanga wat menta da ki khat ar pat ba tam ki angel lada kumta te kumno ba an pendap ya kita gi jingtho ki baong bakadei ban long kumni pi ki briu ki jongkani ka perthai ki bam ngothu ya tin jong blai wat ki kristan on awi fi ki bam ngothu ba ka tin blai ki bam pusan ya tin jong blai haba kidan ya kabor haba kawan lap ka jing bitar ki haba dan manu ba wan ban penthut ya ki pen i da kabor kele persyak ki siu da ka ei ka basniu ya ka basniu hanrei uji sungan ong fi hang ni ukran chai haba ki lawan ban kem ni u wang hatu ngam dan mo kabor ban duai u pa bakin wan ban hiar thma ki tu ki khadar ba ki angel ban penyap ikini nong shun nrei bau jisu usung thu ya ktin pat usung thu humno ya ktin ula ban sanchar ya kataka jing pendan kam bakalai ka bor jong nomor usung thu ya ktin usung thu ba kini baro kidei banja kumbala patai mentan hapo ka khat ka ba san pusau ong lada kumta te kumno ba an pendap ya kita gi jing tho ki baong bakadei ban long kumni usung thu ba wahab banlet shadu ka ding phana kalvari kabor jong Jesus Christ ka bakham khrau shu kadai lengba ka jing syayap jong u lengba ka jing mi pat jong u pi lada uji sungu songthu ba yaktin but thek pathek yaktin ulala ban khat itu gi angel mudan kabor ban penyap itu gi bon kem u ban revenge mo banong lani ban avenge lani ban haktin kasih bang ban siu keliang yaki hanrei pi hang ni ba usong thu ya haktin jong ble sim pandan kam baklai kabor tiga ei ka bang kwa ban ong ni pi gitu gi badan hakabor auto pi jule kumno yaki barit to na yong yaki barit gi baria pi jule kumno haba pi dan hakabor gitu gi ba penthut ya fi gitu gi ba muslia ya fi gitu gi ba persyang ban khanglat ya fi ban penstam ban ya fi auto pi pendan kam baklai kabor auto pi siu keliang da kabasniu ya kabasniu pi jisu lada jin dalele umta kalakut no kan kot no tang tu kabor bat nginum yo syu ya unong penim mau jisu wan ban penim
lengba ka jingyap jong u hakading fna Calvary ulah penpau ya kata kabor ba sha da ka ba penprano ya khli jong sultan anjin da la penhiar kuput ha kata kabor kai ka banja unum la syu ban siu spa yang ai pi nakapop nakabor jong u jong kapop nakabor jong u sultan bala te marau bagi beri jong udah kapop ndrei bong sung thu erta watla penchoi u bong le unta handrei bong penhiar kuput ndrei chumle ulale mno la penkhia man ya to ka skor jong tu syakri jong urang ba lendo mani thu ifi le si menta pi dan ka jinge kendu hayeng hasam kaba lani hayeng hasam kala banlong ha ki jakatre jong fi kala banlong ha ki jinga dai ki bahiyeng jong fi kala banlong ru wat na i lok jong fi ru sukhen menta pi la em ka jing em kristan ka basya pila duai ho blai pila testa ho ha bapuli tin jong blai pila ko ngu u blai ndre ha kiwan kini jing tenju lang ba ki beriu kiwan man penthut ya fi kiwan man penstom ban ya fi kiwan man khang ya fi khang lat ya fi bat hakaju opor pidan ka bor ban siu keliang ki da ka basniu la si pidan ka boru la si ki bahiyem basam jong pi ki penthut ya pi adu kata ki pen satya ka do nu jong pi wat kidan ki por ong ngan siu keliang no da ka ba penhiar khuput ngakwa banong fi ba kabor kam syong ha jeng penhiar khuput jong fi kam syong ha ba fi siu keliang da ka ba sniu ya ka ba sniu jisu long ta jisu ong kumno wong hoi ngadan kabor ndai simpen paum ta way up pet ga ktin ngakwa banyalam me pi na ktin jong blai pet ini let nak sitiki nongro ka ibu apostol Paul wong sitis ki nongro kal nong ka ba khadar nong fi po apostol Paul tho shaka siti ki nongro kal nong ba khadar kat khat ba khat nyau ter wong no ngap hang puli fi wat le mar kalyang hanu ru ya ka basniu namar ka basniu to perkhat lupa ya ki ai ru ki babha tanat ahmad ki bri baro khat ba khat pra la dalong ka bala kat ba syong kata hapi tolong ki ba ya syong suk no bat ki bri baro snap kha kat khat ka ba khat khandai ko ong kumno khat ba khat khandai ko ong wat long ma pi hi ki ba penhiar khuput ko ki hab hendai pin ai jakai ka jing bitar ublai namar la tho ka jing penhiar khuput ka long ka jonga hi ngan le kaliang manga ong utrai hendai lada unong shun jong mi utngan men psai u lada usliang men id u namar da ka bale kumta men kentan yakirnga ding barham halor ka khli jong u wat ai ba an job no yami da ka basniu hendai tu job no mami ya ka basniu da ka ba orang ipi ka jingyak kristan kini ki jing tenju kinwan ifi kamdei kabanga syukran kelam dayat lang bayal di kidan ki por shisha bangaru ngai kendu kita le se ki la banlong ki bahien bahasam jong fi ni ki ba jantam ni ki bahien bahasam jong fi ka ba fila le bahai ki fila duai no mata jong ki hendai ki pensatia fi ki le lai project fi ba pindu ya jing su ani thu fi lada pi shimno karai haldi ban penhiar khuput ya fi pendan kam baklan ya kabor fin sadu ka jingsuk namar bali upol wong kum ni khat kal nong ka bakhat phra
Kathat ka bakhat phra ka shitish ki nong room kathat ka bakhat army gal nong ka bakhat army pulim tan kathat khra lada long ka bala kat basong kata to pin lada long ka bala kat basong kata hapi tolong ki bas yasong sukno bat ki brio baro ani thu ifi lada pi pen hiar khput lada pi ong angan ai jingsnen kumni kam tai pi pen I khabor ho pila ban jok ki kila ban rem handai ngani thu fi findu ka jingsuk no blai nga juya lang ba kata adu ka jingsuk bung jong blai haba ngisiu kliang da ka basniu haba pidu ka jingsuk jong blai pidu no ru ka jingdan rengkat jong blai haba pidu ka jingdan rengkat jong blai pindu no ru ka jing kemen jong blai bat haba fidu ka jing kemen jong blai fin sadu no ru ya kabor nomor pi na ki sam khat riu khat wai ka ong in the presence of the Lord there is fullness of joy ni ha kata ka jing dan rengkat jong ublei kadan kata ka jing kemen ka badap kerhai ni hemaya par uang kumni uang ka jing kemen jong ublei kalong kabor ni the joy of the Lord is my strength kata ka jing kemen ka jong ublei kalong kabor jonga ti sen ba lada pi pen hiar kupot yaki briu pindu na ka ing ong fi ka jingsuk lada fidu ka jingsuk fidu ka jingdan rengkat jong ublei lada fidu ka jingdan rengkat jong ublei fidu no ka jingkemen jong ublei lada fidu no ka jingkemen ublei fidu no ka bor jong ublei pinum la syu ban duai ngong kini kidi ki jing tenjuk ki basya ki bangal ayat ng ba ki dan ki bor por banga ngala sim ya ka rai haldi abangam la syu bansya ngala kum mo siu ka liang da kai ka bas ni renga ngasem ba hang tu ka du no ka jing sok jong blai wa tang tang ki dan ki por bangam la syu ban duai kala tlat ka man sim ngam la syu ban puli kot ba ti hadien banga nga momen sim bulai pen thu hadien banga hab banya e kitu ki jaka ki ba rengkeng ki ba bat haba nga hab banya bang kitu ki jaka ki kapor ka banga ong fi banga lakum siu kliang ngal du e jing suk bulai da ki snam ban yo pat yaktu ngap ban let biang sak khmat jong bulai ban pan ma ban yasuk bi kitu ki briu bat menta haba ublei ula pensat bor pat kiwan biang kini ki jing tenju ngene thu ifi kiwan kidawan sisa ban tenju kumnu bangan pen ibor hanai nga juduai no ublei ong traji sub kodor ngamdei mangaban peniar kuput atraji sungam kwa syu ban let ban katni malak kerkhu nga malak ai ka jing ai bangan duai malak ai ka jing ai bangan puli ketin jong me ngam kwa syu ban du ka jing suk namarang adu ka jing suk andu ka jing dan rengkat jong me ngan sapoi biang sakapop fi haba fidu ka jing suk jong blai fidu ka jing duai jong blai haba findan syu ka tu ka jing duai kan sawan ka jing pensai jong pop bat fin ngap namar jisu ong kumni ong to syarai to duai ba fin amhap ka jing pensai para banget para nong pet yak ni ka channel jonga ngada kerpat ifi ba kinwan met kini kijing pensoi fi ban tes ya kata karakter fi wala pidan ka bor fi ban penyiar kuput ndrei kan mau ba kajing penyiar kuput kam dei na fi dei ban duai pan ban gitu ginong syun fi dei pan kajing ai no blai kindan ki por ngong ba fi hadu teng ba finum la syun ndrei wala penyiar kuput ki syu ong traji su ong tra ngam la syu ban sya ong traji su kala long palat ya ka bor jang ban sya me ong te try ba men thau kalat ban yo laj pin sai I ba haba pi prat ikita jingket jang pi hau blai fi ong ba ngam la syu ong kat ni la biang wat kit ik jingket ba khya jang fi hau pim la ong ba try ji su ngala kut ka bor jang ban ya sha pin sai I bo blai haba ha jing tlat jang fi ba fim la syu ban ya sha haba fi ong trying IT no ame pin sai I bun ai ka jing sok fi un sa ai na khtin jang blai hi yang aki dan kipor ki banga laong try ngam la syu ban sya kani ka long palat ngasung thu ba nga kham sim le sneer ki nga duai ki nga le ba
ngong try jisu ngam la shu ngam kwa shu ru ban penha ban ya siu keliang dah bas sniu namar ngatip ban sadu ka jing sup jong me ngan sadu ka jing ai to yarap ma me no wa habang aduai ngatia no ban habang akhir ang step nang ban duai ublei pat wa ya nga naka ktin jong u ka city chi nang karin kal nang ka ba ka city ka bani kong hinong korin kal nang ba khat lai ka ba dei phang ka jing i bang ka jing i ka ya sha aslam ka jing i kam jus siu ka liang da ka ba sniu ba ha ba wan ka to ka jing i jong blai asala ban wen no na ka ni ka do not ya ka ta ka yo thit jong ka jing sngsi kasuan ban aibor ban ang try jisu bakodor dei tang mami uba i je jonga dei tang mami uba pinhon ya kamen sim jonga hang tu uyada ya kamen sim jongi na ka to ka jingmong oh para ka jingyat ka stan ka dei kam dei ka ba sok ka dei ka jingyat ti jong ka jingye pi mod dor bo jisu kat ublei udan ka bor anong pi usha ban tim usha sempat usha kran ban usha hapor bo usha sa nar pna lei wong kia kran ben kum nu yu kyong la dam de ublei wan her na kading pna pen mel di adu kata hari jisu namar bo usngu thu ya ktin jong ublei shim la pen her pot ya pi usu thu bada ka jingyap jong u unjop yu sultan usu bada ka jingyap mar ka jingmi pat jong u kadai ka bor ka bakrau tam wan pen praya khli jong sultan wat ban sep spa ki bapop ngau ipi ujisu un sapenan kam ya kabor hadir nala kot ka jing ai mentau dang ai ka ya ka jing ai bagi beri kin kala ka bomot wan mentaki ben ki kho u ki dan ki bam so thu ya tin jong ble ki ben ki kho u re umpat penihar khapot mentang le biya sha aslam na ka jing ai kan sadan ka por pat baun sapenan kam ya kabor ka fin si hadin bakal akut kaya jong ka jing ai unsa ai kata ka jing panon kam ya kabor pat kalong jas lani kalong kabadai kabam lang palat ya ka ai ka ba aktin jong blai ka om kan sadan kata ka por mun sapenan kam sha bon rem tau dang ai ka jing sha tingi kum ki bring ngim dei ki blai pat bangin penihar kaput kum kran ne le si dan na pedang jong piru ki badan kabor haki jakatre yang fi dan kabor fi penan kham baklai ka da ka ba fi le ben ki baret kan mau fi dang thung yo so sai hakwai ka snif sakhat kala ka bomut no wat let pen stam ben ye no duai ho blai pan ka bor no blai try me tip kham ba wat let penan kam baklai ka bor nei pan ka jing ai ba fi nyai sha ngakran ni khani da ka jing sngau thu bangalaya dang ba bala da fikwa sha manong kristan wajab pihak banyak kini gi jing tenju bro ba hadu ba pin hab anong try jisu kodor bangamlong ai bangadan kam me bo bleu sawanya rap pi un sa ai ka jing ai pi kan sawan ka jing hun min simbat pin i gi jing kerku ha ba kadan ka jing ai jong blei jong ka jing kemen jong blei ka bor jong blei ka bor banduai ka bor kalang banduai wa di hinong shun ki ba shun ni fi kabor ban duai ban ma fin se i ble un the ki jing kerku pat ki wan ki jing tenju ki jing yele an fi ha ka ju apor ki jing kerku no ble kin wan ti parlok an pen kot no tang hat ni na ka menta ka burom ble pat ban tai fi ki mit ya ka balang ka met kures ble shibun ero itrai